Ka jingjia kaba la jia ha ka shnong Tyrngpleng ha kine ki sngi kiba la dep, ha ka don ka jingïashoh ïadat bad ka bynta ka jingweng jubor ïa ki tynghong, ka dei namar ka jingïapait shnong pait thaw, ka jingïaknieh jaka bad kumjuh ruh ka jingbym ïasuk bad ka jingïaknieh jaka jong ki artylli ki hima, kata ka hima Bhowal bad ka hima Maharam. Halor ka jingjia kaba la jia katei ka sngi, ka Kong Percy Snaitang kaba la shah kynnoh ha u Bah Donbok Kharlyngdoh, lane ma ka kaba la pynlong ka daw ka jingïahudiu ra kaba la pynshai hapoh Shillong Press Club mynta ka sngi, ka 29 tarik u Risaw 2024, ryngkat ka jingdon lang ruh ki nongïalam shnong bad kumjuh ruh ki nongïalam na ki balang kiba pher bapher kiba don ha katei ka shnong. Namar ma ki ruh ki la shah kynnoh ha u Bah Donbok Kharlyngdoh. Snaitang Raibah, ryngkat lang bad ki trai khyndew, ki kur ki jait, kiba long ki kmie. Nga wan ryngkat ruh ha ryngkat ka shnong ka thaw kaba dei ka shnong Tyrngpleng, rangbah shnong, secretary shnong, ki nongkitkam jong ka shnong. Bad kumjuh ruh ngi don katto katne na ka balang ba wan lang, na ka balang U Blei Tyrngpleng, na ka balang Presbyterian Tyrngpleng. Ka jingwan jong ngi hangne ngi kwah ban wan ban pynshai halor kito ki khubor kaba la mih mynhynnin ka miet, ngi la ïohi ha lyngba ki social media. Ka liang jong nga nga ïohi tang Shillong Mail, nga khlem ïoh ban peit kiwei kiwei ki khubor, ïoh lehse ki mih ha kiwei kiwei de ki channel ruh ngam tip. Hynrei hadien ba ngi la ïohsngew, ba ngi la ïohi kito ki khubor kiba mih mynhynnin ka sngi, na ka liang jong ngi ngim sngew lah ban ong khlem da wan ban pynshai sha ki paidbah khamtam mo, kiba peit ïa kato ka news. Bad ngi kwah ruh ban pynshai ha baroh hi ki para doh para snam ka ri Khasi jong ngi. Ba kato ka jingshah kynthoh bad kato ka jingshah kren ka jong ngi mynhynnin kumto, ngi kwah ban pynshai sha ki paidbah ha ki lad pathai khubor ba kato ka long kaei kaei kaba ngi kum ki trai khyndew bad ha kajuh ka por ruh kum ka shnong ka thaw, kum ka balang ka imlang hapoh ka shnong ka jong ngi, ngim pdiang ïa kato ka jingwan kren lap lah jong u Donbok Lang Kharlyngdoh bad ka tnga jong u ïa ngi kum ka shnong ka thaw bad ïa ngi kum ki trai khyndew. Ba ki la kynthoh ruh shibun kiei kiei kaba long ka la ktah ïa ka burom ka ijot jong ka shnong ka thaw. Bad personally ïa nga kum ka manager, personally kum ïa u rangbah shnong, secretary shnong, personally khamtam ïa ka balang U Blei Tyrngpleng, ka balang Presbyterian Tyrngpleng. Bad kumjuh ruh ngi pynrem jur ïa kiei kiei kiba ki kren lap lah, khamtam naduh kum ïa i Bah P N Syiem, i bym don ka jingtip ei ei ruh ha kaba ïadei bad kato ka sngi Saitjaiñ ba ngi weng ïa kato ka tynghong kaba ki wan teh be-aiñ hapoh shnong jong ngi. Bad kumjuh ïa kiwei kiwei de ki MDC nga sngew ba ki kynthoh, ngi te ngim tip namar ba ngim ïa don bynta ei ei bad kita ki MDC ne kita ki jong Bah P N Syiem. Kumjuh ïa u Syiem jong ngi ruh. Namar kato ka jingshim jong ngi ïa ka rai ha kane ka sngi Saitjaiñ ba la dep, ba ngin weng ïa kato ka tynghong kaba la wan teh be-aiñ hapoh shnong jong ngi ha Tyrngpleng. Ka long ym shym la shim ïa ka rai tang lyngba ka District Council ne lyngba jongno jongno. Hynrei ngi la shim hi ïa ka rai kum ka shnong bad kum ki trai khyndew. Ba haba kine ki sngi ki bnai baroh ba leit noh, ngi ïohi ba kita ki shnong be-aiñ hapoh jingïalam jong u Donbok Kharlyngdoh ki la leh na ka por sha ka por ïa kine ki kam huri hura, thombor. Mynshuwa ki la kynmaw nga tharai ha uto u 2018 u la wan pyndait ruh, wan teh ruh hapoh Tyrngpleng ïa kawei ka signboard kaba u la thoh kyrteng hangto ka Mawpait Tyrngpleng. Ïa kato ruh hadien ngi la ïa weng noh da ka bor shnong bad da ka bor trai khyndew. Ba hadien nangta haduh mynta kim shym la ïoh shuh ban wah ïa kato ka signboard. Bad u la pyrshang pat de sa ban wah da ka tynghong ban pyrta. Te kane ka jingwan wah jong u ïa kane ka tynghong ka long shibun ka jingpynthut lane ka jingpynhuri hura ïa ki jingsngew, ki jingmut jingpyrkhat jong ki nongshong shnong. Namar ngi kum ka shnong kaba pura, kum ka shnong kaba la rim, ïa ka shnong Tyrngpleng la seng naduh u snem 1960. Bad ngi long ka shnong kaba shongsuk shongsaiñ, ngi long ki shnong ki bym ju don kano kano ka jingïakynad. Ngi ïa shongsuk, ngi ïa ïeit, ngi ïa treilang, ngi ïa tei ïa ka duk ka suk, ngi ïa tei ïa ka imlang sahlang, para nongkyndong, para ba bieit, para ba duk, para nongrep ngi lah ban ong. Ngim ju don kano kano ka jingïashun la ha ki balang. Ngim don ruh kata ka jingïashun ïa bishni hapdeng ki balang U Blei, balang Presbyterian ruh ngi ïa burom markylliang. Ngi long ki briew kiba ïa burom bha. Hynrei ka ktah bha ïa katu ka jingkren jong u mynnin ban ong ba i Bah Pynshngaiñ u dei u nongpynshuit, u Bah Pynshngaiñ u dei u nongthombor. Bad sa kawei ruh ki rangbah balang ki dei ki nongpynshuit ïa kata ka kam kaba ngi leh lane kumta ter ter. Bad ki la jer personal ruh khamtam ïa ka kyrteng jong nga kum ka manager. Personal kum ïa kita ki jong Bah Pynshngaiñ, ïa ki balang, ïa ki rangbah shnong. Te ngim banse ngi hap ban wan ban pynshai. Na ka liang jong ngi, ngi pynshai sha phi ba kane ka shnong Tongpleng jong ngi ka dei ka shnong kaba shongsuk shongsaiñ bad naduh u snem 1960 la seng ïa kane ka shnong Tongpleng bad la bun tylli ki, la bun ngut ki rangbah shnong kiba la shah jied ha kane ka shnong. Nga lah ban pynshai kaba nyngkong eh, lehse ngan ym jer lut iwei hadien iwei. Katu ka tnga jong u Donbok Kharlyngdoh kaba shong hangne mynnin, kaba wan ban pynshai paidbah ha ki social media ban ong ba ka Tongpleng ka dei ka Hima Maharam bad ba ka dei ruh ka shnong Mawpait Tongpleng, kata ka long ba beaiñ. Namar ba wat u paieit trai jong ka, u paieit trai jong ka. Nga kynmaw ha ki por ba nga dang samla rit, ma u ruh u la ju long teng u rangbah shnong jong ka shnong Tongpleng. Bad hapoh jingpeit jong u Syiem Hima Bhowal. Te nga sngew lyngngoh ba da ka khun ksiew kaba dang kha mynnin kan wan ha khmat ka social media lane kan thad burom ïa ka shnong ka thaw jong ki meiieit ki paieit. Bad u kpa jong ka ruh shen u la long teng u secretary jong ka shnong Tongpleng hapoh ka jingpeit, hapoh jong ka Hima Bhowal. Te kata ka dei kaba nyngkong eh nga kwah ban pynshai sha phi ki paidbah ba phin ym sngewthuh bakla. Ngi lait ïa katu ka mic, ïa katu ka tynghung. Ym dei ba ngi thombor, ym dei ba ngi pynmynsaw ïano ïano, ym dei ba ngi leh bor ïano ïano. Hynrei ngi lait ïa katu ka tynghung namar ba nga tharai na pdeng jong phi ki paidbah ki sngewthuh hi. Lada don mano mano kiba wan ban wah signboard ha shnong jong phi, da dei ha Jaiaw ne, ha Mawlai ne, ha Mawkhar ne, ha Mawkyrwat ne, hangno hangno, nalor kin shu wan wah ïa kata ka signboard kaban pynkylla kyrteng jubor, nga tharai ym don hi uta u khun shnong u khun thaw uban sngewtynnat. Khamtam lei lei wan wah syndon da ka tynghung kaban pyrta shnong. Ngim tip ki ïoh bor nangno. Namar ba ka Tongpleng ngan ong ïa phi, kaba ki kam ba ki dei ki, ma ki ki ju pyrta shnong ki ong ha kata ka shnong jong uta u Syiem Maharam hapoh jingpeit jong u. Hynrei nga kren hangne kum ka manager hynñiew kynthei kaba la pynkup bor ïa nga ym tang da ka kur, hynrei wat ka District Council ruh ïa nga ka la ithuh ba nga dei ka manager. Namar ha ka dustur riti synshar khyndew jong ngi, ngim shym la synshar matlah ne ngim shym la synshar dkoh. Ngi synshar ïa la ka jong ka khyndew kum kita ki snaitang hynñiew kynthei. Ngi synshar da kaba ka District Council ka la ithuh ïa ka khyndew jong ngi naduh u snem 1978. Bad ngi la ïoh ruh ïa ka dulir ba ngi long ki trai khyndew naduh ka por jong u Ram Singh Syiem Bhowal ha u snem 1908. Ba u la pynshisha ruh ïa ngi ki hynñiew kynthei snaitang ba ngi dei ki trai khyndew. Kane ka dulir ba ai u Ram Singh Syiem ha u snem 1908, uba dei u Syiem jong ka Hima Bhowal. Bad ter ter ngi la ïoh ruh ban ithuh ïa ka shnong jong ngi, ïa ka khyndew jong ngi naduh ka por jong Saheb David Roy. Bad ngi don ruh ki map kiba ïadei bad kane ka khyndew jong ngi, ki pud ki sam kiba bit kiba biang. Bad na ka liang jong ngi ngim shym la ong ïano ïano ban ong ba don kita kiba kynshoit. Hynrei haba wan ki nongpynhuri hura kum u Donbok Lang Kharlyngdoh, ngim banse ngi hap ïeng rangbah kynthei, ngi hap ïeng rangbah kñi, ngi hap ïeng rangbah shynrang hapoh jong ka shnong ka thaw ban ïada ïa ka suk ka saiñ, ïa ka hok, ïa ka riti dustur jong ngi. Lada phi ong ba u Hooid, ki rangbah shnong, hooid. Hooid. Hooid, to nga, hooid, nga la ïohi katu ka khubor mynnin. Na ka liang jong nga, nga la sngap bad nga la peit, nga la bishar. Ka don ka jingong jong ki ba kita ki kynhun nongbuaid, kita ki kynhun gang, hapoh ka jingïalam jong nga, ki la buaid bad ki la shoh ïa uwei u nongshong shnong jong ki, uba kyrteng u Philstar mo, Snaitang. Ha jingshisha lei utu u Philstar um dei hi ruh u tang nongshong shnong ba ki ong, hynrei u dei u hynmen trai jong ka lok jong u Donbok Kharlyngdoh mo. Ba u dei u kynum trai jong u Donbok Kharlyngdoh. Te ngan pynshai ïa kane, ngan ym len ha khmat ka pyrthei. Ba ha katu ka sngi Saitjaiñ, ha ka por kumtu ki 11:30, 12 duna mynsngi. Na ka liang jong nga, hadien ba la wai ka dorbar, ba la mynjur ban leit loit noh ïa katu ka mait be-aiñ, ïa katu ka tynghung be-aiñ. Ngi ki longkmie baroh ryngkat bad nga. Tang kawei kaba ngim lah ban leh ka long ba ki thung ïa ka, ki teh ïa katu ka tynghung halor jong u ding post electric. Te na ka liang jong ngi kynthei ngim lah ban kiew ïa u post. Ngi la khot ban ïarap ïa uwei u khun khynnah samla jong ngi uba lah ban kiew ïa uta u post electric ba un loit ïa katu ka mait. Bad hadien ba u la loit ruh ngi la shimti ma ngi kum ki longkmie kiba dei ki seng longkmie jong ka trai khyndew, ki seng longkmie jong ka shnong. Ngi la shim ïa katu ka mait bad ha i por ban poi pyrkhat utu u kynum jong u Donboklang Kharlyngdoh u la leit sha ïing wut bad u la phone ïa u Donboklang Kharlyngdoh. Bad imat u Donboklang Kharlyngdoh u bthah ïa u ban leit knieh ïa katu ka mait na ngi. Te ngi kum ki kynthei haba wan u briew ban knieh namar ngi mut ban loit ïa katu ka mait ym ba ngin buh ha ïing ne ban pynjot. Hynrei ngi loit ïa katu ka mait ba ngin aiti noh sha ki police, sha ka aiñ. Te haba wan knieh ngi hap hi ban ïa knieh ïa katu ka mait. Bad ym don hi ruh uta ba shoh ba dat namar kumba phi la i ïa katu video, ba bun hangto ba hala katu ka, na ka liang jong katu ka lok jong u Kharlyngdoh ruh ka don ka kmie jong ka kaba hala hangto ba pyrta. Na ka liang jong ngi ruh ki don ki seng kynthei jong ka kur, seng kynthei jong ka shnong. Te ngi ïa knieh ngi ïa kynthet ïa kata. Hynrei u wan marwei, u wan marwei, u wan knieh tu ka mait te ki kynthei ki don da ki hynñiew ngut, phra ngut, 10 ngut te. Un ym lah hi ban ïa shan, ki kynthei ki jop bad u hap leit phai noh sha ïing. Te um don. Tu ta kan jrong bha ni ka story. Hooid. Mo. Hooid. Kane ka jingwan buh mait jong Donbok Kharlyngdoh, buh mait ban leh aïu? U buh mait hangtei ha shnong jong ngi ba u la kam ïa lade ba u dei uta u myntri shnong jong ka Mawpait Tongpleng, Hima Maharam. Hynrei ka shnong Tongpleng hi, hapoh shnong Tongpleng hi ngi don tang kawei ka shnong. Bad ym lah ban ong ba kane ka ïing ka dei shnong jong u Bhawal, katei ka shnong Maharam, katei ka Mawpait, katei ka Tongpleng. Ngi don tang kawei ka shnong naduh u snem 19 spah 60 kumba nga ong ïa phi. Bad kata ka dei ka shnong Tongpleng kaba hap hapoh Hima Bhawal. Katkum ki pud ki sam, katkum ki kot ki sla, ki dulir kiba la pyni shai, ki map. Te u buh ïa tu tynghung ban kam trai ïa katu ka shnong ba ka dei ka shnong jong kata ka Mawpait Tongpleng. Hooid, te na hadien kata bun ki snem mo, naduh u snem 2010, ngan ïathuh ïa phi ka jingshisha mo. Naduh u snem 2010 na ka liang u Syiem Maharam, Syiem Niandro, u la sdang ban create ïa kane ka problem da kaba un tur pud ïa ki hima sima, da kaba u la thung ha kata ka por 2010 ïa uwei u rangbah, Bah Krimson Shylla, kum u myntri jong ka Hima Maharam. Bad hynrei ha kata ka por ba u thung ïa uta ruh, kata ka jingthombor jong Syiem Maharam kam shym la treikam. Ba uta Bah Krimson ruh u la ïap noh bad kita ka story jong Bah Krimson ka la kut noh. Mynta ter ter hadien nangto pat de ha kane ka kynti haduh mynta u ïoh ban thung ïa u Donboklang Kharlyngdoh. Bad naduh ba thung ïa une u Donboklang Kharlyngdoh te ka la long kata ka jingthombor kaba shyrkhei. Ba u dawa syndon da ki signboard, dawa syndon da ki mic, ki tynghung hapoh shnong. Dei hangta ba ngi ruh ngim banse ba hap ban ïeng rangbah ban ïada ïa ka shnong ka thaw, ïa ka hima sima. Isu tamam ka mut ïa kane ka shnong ba ka i ka dei ka Tongpleng, Donbok Kharlyngdoh ka dei ka Mawpait Tongpleng. Ka dei ka jingknieh ka Hima Maharam bad Hima Bhawal. Na ka liang hima Bawal bad hima Mar ka jingpynbeit em. Hooid, ngan pynshai sha phi ba haba ïadei bad kata ka jingïalong ki pud ki sam jong ka hima. Ha kitu ki snem kiba la leit noh nga ong ïa phi kumba la ong ba ki la don kata ki snem kiba la leit ter ter. Naduh u snem 2000 mo nga peit ngam lah ban stur hynrei nga la shim ki bynta. Hangne mo ngan ong ïa phi khyndiat ba phin sngewthuh ngan pule ïa kane. Kaba nga la shu buh record ki bynta bynta mo. Ka shnong Tongpleng ka long ka shnong kaba shongsuk shongsaiñ ha ki por baroh. Bad ka dei ka shnong kaba don hapoh ka hima Bhawal. Bad ki trai khyndew ki dei ki ñiew kynthei snaitang raibah. Katkum ka dulir u Syiem Ram Sing jong ka hima Bhawal ha u snem 1908. Dei tang hadien ba u Syiem Maharam da ka jingïasuhbuit bad katto katne ngut ki nongkwah pynkulmar shnong u la wan thung myntri shnong jubor ha u snem 2010 da kaba ai ïa ka kyrteng thok ka Mawpait Tongpleng kaba um ju ïohsngew mynno mynno. Bad kane ka jingleh u Syiem Maharam ka pynmih bun ki jingkulmar ha ki shnong ha ki shnong jong ngi. Ka jingkynnoh ki riewshim kabu ba u Bah P N Syiem u leh donbor kam long kaba shisha. Namar lada u dei u briew uba leh donbor u la dei ban leh ha ka por ba u long CEM ha ki ar samoi jingtreikam jong u. Kata ha ki snem 2010 ter ter haduh 2018. Namar kane ka jingïakajia ha Tongpleng la complain kyrpad ïa u um treh ban tuklar. Namar ba u long CEM jong baroh ki hima. Ha Bhawal, ha ka hima Bhawal, ha kitei ki snem dei tang ka AC jong kiwei pat de ki CEM, District Council, ba la pynksan bad um don shnong Mawpait Tongpleng, hynrei tang ka Tongpleng. Long hadien jong ba pynshngaiñ mo. Bad na ka liang jong ngi kum ki trai khyndew bad na ka liang ka hima ruh ka la don ka jingïaleh mukotduma hapdeng u Bhawal bad u Maharam bad ka High Court ruh ka la bthah ïa ka tribunal ban shim ïa ka jingbishar, ban shim ïa ka jingpeit bniah lane kata ka ban leit ban peit ïa ki pud ki sam hato ka dei ka hok jong no. Hynrei na ka liang ka tribunal ruh ha kine ki por ba la dep baroh ki snem ba la dep ki la wan ban shim ïa kata katkum ka jingbthah jong ka High Court bad ki la leit sha ki pud ki sam namar ka khyndew jong ngi hangthie ka don kawei ka bynta kaba hap sha hima Maharam. Ta katkum ki map katkum ki dulir kaba la pynskhem ïa ngi ha District Council. Bad ka don ruh ka bynta ki pud ki sam kiba dei sha hima Bhawal. Te kane ka shnong Tongpleng hi tylli hi baroh kawei naduh kitei ki shnong Mawpait kiei ba ngi khot ki khlaw ruh ka dang hap hi hapoh u pud u sam jong ka hima Bhawal. Ba dei hangta ba na ka liang ka tribunal ka la phah ïa ki nongpeit ki nongbishar hangthie ba ki la lap la shem ïa kitei ki mawpud mawsam, ba u pud jong ka Maharam u dei shato, u pud jong ka Bhawal u dei shane, ba ki la ai ïa ngi kata ka order ba um shym don kata ka shnong Mawpait Tongpleng. Te ngi ruh dei hangta hi ba ngi la sngewthuh shai ba kane ka jingwan thombor jong u Syiem Maharam bad u Donbok Lang Kharlyngdoh ka long ka jingïuh roit ïa ka hok jong ngi. Bad dei hangta ba ngi la shim ïa ka rai kine ki sngi ba ngin weng noh ïa katu ka tynghung ruh. Bad nangne shakhmat ngin ym shah da lei lei ruh ba uta u Donbok Kharlyngdoh un wan leh khla lane un wan leh, tam mo, wan leh heh, wan leh, wan pynpait pynpra. Namar ba ka la pait la pra ka shnong ka thaw. Jadi kane ka tynghung ka don ka don nang, ada mano la buh? Ngam lah kynmaw phi namar nga ïa lade nga leit. Em, em la kham slem hi. La kham slem hi ka la don hi snem mo, snem tang ngam tip katno mo. Namar ba ngi ruh nga shu kynmaw tang ha 2018 te u wan wah ïa katu ka signboard bad ngi la weng noh. Oh, haba buh kane ka tynghung mo, ka shait don ka jingpynbna. Ka don, hooid. Ka shnong mo. Hooid, hooid, don ïoh scheme. Ïoh shibun shibun ki scheme na South West Khasi Hills District. Ha. Ïoh shibun shibun ki scheme. Sngewthuh sngewthaw shuh man ka sngi man ka taïew pynbna ka scheme kata ka sem sniang ka sem syiar ka sem aïu aïu ngi ïa kata ngim da nga ïa lade hi ngam da don interest eh ïa kitu ki jingpynbna jong wat shnong la jong ruh ngam ju sngap. Ngam da don bynta ïa kita ki scheme mo. Te tang ba teng teng pat de ki shu don ki briew jong u ba pyrta shnong ong ki ong kumne. Lada don mano mano kita ki Bhawal ki ba nud ban wan ktah ïa kane ka tynghung ngin pynkwit shisyndon. Mo, te kata ka dei kawei kaba khamtam uta uwei lei uba bud ha ïa u Donbok Kharlyngdoh. U kyrteng uei tu, ngam tip mo, uei. U Krom mo, u Krom Shylla mo, uta ba shu bud bha u dei nongbud jong u Kharlyngdoh. U da pyrta ruh ha ki mait ban pynshit, ban pyndem ïa ka jingsngew jong ki khun samla ba lada don mano mano ba nud ban wan ktah ïa kane ka tynghong, ngin pynkhuid syndon. Te nga da ka daw ma kane nga kam shym lum ïa ki khun samla ne ïano ïano. Nga ïeng rangbah hi ïa lade kum kata ka manager. Bad ryngkat katto katne ngut briew rangbah jong ka shnong bad rangbah jong ka kur. Ban ïa leit, o chal ngin ïa leit, ngin ïa leit noh. Hooid. Hooid. Ngi patrol. Hooid. Hooid. Hooid, to sngap. To hooid, nga sngewtynnat ïa kata mo, namar nga dei. Ki thad ïa nga katno katno ngam da sngew eh. Namar nga dei ka nongïalam, nga dei hi ban shah thad, nga dei hi ban shah kynthoh, nga dei hi ban shah kdew kti. Namar ym tang ma nga baroh ki nongïalam, nga dei ki rangbah shnong ne kino kino ki shah kynthoh bha mo. Hynrei nga sngew kan ba kan poi haduh u pud pat de ban shah kynthoh ka balang. Namar da ha katu ka miet shi sajan namar nga don ha shnong. Hadien ba la wai la kut lut kita ki khuri khura, ki police ki la leit phai noh sha Ranikor la rah ïa katu ka tynghong. Ki magistrate, ki BDO ki la leit noh sha South West, sha Mawkyrwat. Te la don pat de kawei ka bynta namar nga wan poi ma nga sha shnong na ka liang ka balang. Ki don ka committee ba ngin ïakynduh ha kaba ïadei bad ki kam jong ka balang ha ïing jong nga. Te na ka liang balang ka wan ha ïing jong nga, ngi ïakren ïa ki kam balang. Ma ngi don jingpynkhreh ki jingïaseng kiei kiei. Kaba nga sngewsih ba na ka liang ka balang ruh tu sngi ki rangbah balang ki tymmen basan ki ong ïa nga kumne. Ngi te kum kine ki jait kam te kong heh wat sngew ei ei. Ngim kwah ban mih shakhmat. Namar ïoh kan jah burom ka jinglong nongïalam jong ngi hapoh ka balang. Te nga ong ïa ki, hooid, mynne lei phi ki rangbah balang wat ju mih ha kum kine ki kam namar kan ktah ka burom ka jong phi. Ai ngan mih tang ma nga marwei namar nga dei ka riew paidbah, nga dei ka riew madan. Hynrei kaba lyngngoh pat mynnin ba ka mih syndon syndon da kata ka jingtarget ïa ki balang ba don burom jong ngi. Namar lada ngan ong ma nga ïa phi, uta u Donbok Lang Kharlyngdoh ba ka tnga jong u, ki don balang hangno? Phi lah ban buh jingkylli, kaei ka balang jong phi? Ka lok jong u Donbok Lang Kharlyngdoh ruh ka dei balang Presbyterian Tongpleng. Pynbaptis ïa ka ha ka balang Presbyterian Tongpleng. Ha? Bad kum ka kiaw jong u ruh ka dei ka balang Tongpleng. Ha? Ki mei ïeit, ki pa ïeit jong ki ruh mynshuwa ki dei ki balang Tongpleng. Te na ka liang jong nga nga sngew ba ka long kaba da eh haduh katta katta ba ngin kynthoh sa ïa ki nongïalam balang ban pynsngew dur ïa ka jingshakri Blei jong ngi.